ha ka jing persang ka bakrau ban kintiu bat pen kup bori ki nong thau khana jong ka than ka sarkar jilla Meghalaya ka lasdang yela ka jong ka rensan OTT ka Hello Meghalaya ha ka jing elang pat ba ka balalong hanong po ka shi tarik unai tung ya kani ka rensan la pen wonder na ka benta ban pen pau perthei ya ka jing trei jong ki nong sna film jong kani ka than ki barikor bat ki digital creator shakhambun ki nong ki pat nong pet nong sngam ha kani ka sngi kala dan ka jinge peliu jingmut bat ka jing pen I ki film balashna ha po kani ka jilla ka balong kum ka jing rakhe ki spa karhai jong ka jilla ha ka liang ki khana parom kiriu pau khmat ki baladan lang ha kani ka sngi ki dei MDC kong rona khamden bat unong shna film uba lansias emle ringkat lang bat ki wei ki nong thau film bat ki wei Dakarin san Hello Meghalaya ka jilla ka thmu banri kendong bat penhe pensan ya ka yo kokot na kalyang ki kamshna film bat ki wei bat ban pen pau perthei ro ya ki sur balai pheujat na rilom shakarin san kari bat jong ka perthei baro ka wei Kadi ka Hello Meghalaya kadi kata ka apps kaba ki kun sama ki jongi ki smart ki don ki balong interest lani ki badon kasap ka ban logo kita ki nong ang film ku kita ki hero ki heroine lani ki aktor ki actress ki bagi juyate bat mentangi kalong ba hagani ka ching ya jong ko por ki bubun ki local artist ki jongiru ki don e kasap ki kwa ban display ya ka talent ka ba maki ki don lu ki ba ki director lani ki ba don kasap na ga ban shna film namar ba ki local artist ki jongi ki don kasap re ki don pat pala ban backup lani ban yarap ya ki hakaliang ka pisa ka tingkan naso ban ai ka burung ka jingero ya kan ka sorga apo ka jingelam jong chief minister badan burung isa kontrak ke sangman ya ka ba ila launch ya kan ka am bat haba i launch ya kan ka am ki jingrai ki ba PR no ki ba ni share ya ki YouTube ki la bat ai han ne bat kam don ru ka jing siu na ka bata jong kita ki ba snai ya kata ka jingrai lada pisnai short film pila lada pimla ban penia iyo ya ki PI hagane ka Hello Meghalaya bat Sonlar Meghalaya ka IGCU na ka bata kita ki artist na ka bata kita ki director na ka bata kita ki aktor ki jongi ki bala peni ya ka short film lada ngamba kala ki la bat ai silak le de ngam da tet pai ka jingsiu mat ngadang yo jing tet benta lempa wei na I aktor lani director bala pau jongi I bawa langsio si okwa na kabenta ka film ka papura ki syadai wat ado sang lagu dengan ekskap ba kami ka jingsiu ka ya rapshibun ya ki pun samla ka jongi banyo samla ya iwe I film kamdai ka pasuk pat na tentu na kalian ka jongaro ya ki pun samla ki jongi ki pati ong nim don jam then kajing bom dan jam hajongi kami ka abs ka pli shisha ya kalat kalenti ka balaga mapi don ka mon ban treshikam penshikam indian bat la dade ba pim tip ya kayo kami ka Hello Meghalaya hi kami ka yo ka ban ai jing sil ya pi sila ban yang halak jom jasa teng ngom ngai snei mo ngai ya henti ngalak bakali bas den ngai snei bapi ajkam tuliang pirat piai pai dada tuliang mapi itu coba accident kio ajingem jingnya dia jupi kapriak itu accident kuncu ini macam ini kam visual dan kira lomba kita jangan teng support ko ada yang ni kesan support ni di paseng lagi samla sengkam sengjam tambah itu kita support ni abang ni play film tujuan tak pakai film sini dada ini play music video dari short film hak YouTube tambah kita play kita yang play tambah ada kita tak kita orang behe kim judo suam tak kian bang support ni kesan ni lokal artis ni ai mesin ni kemudian kalau buat badan bok ini kita ki lokal artis kita ba mo pun ki samla paseng ni takam ko jam kemudian kalau badan bok hak ni kan ki maka hak ni kesulkan om ka lembau chief minister bawa la ban lunch ka ni ka Hello Meghalaya lembau ka Hello Meghalaya kita ban play ki film kita ban play ki music video Bila akan play di short film.
Hon di pai pa di kena sna film di snai ke film ini kan tinggi ini apa bijus nama mereka lom tempat jinjar nadu danong po nadu na umudan bahkan kio satu sebiju penpulut kabai si penpulut kabai dong pensong huntai balik ke film kami ke besok mereka lemah kami ke apps jom belum ni kalian pilih tengka pilih taksi pilih semua pilih auto pilih tray office pilih kelas pilih school Mengiat apa pisau mayi balai kapon on di mobile pilih tengka Play Store download your apps kapon belum ni kalian